ka Khasi Hill Autonomous District Council kalarai ban pan biang no ya ka KHAD allotment occupation or use of setting apart of land bill arajar khatsau balapha da ka council shaka sarkar ban yo gijing munjur ulat namar bakalalap ba dan bon gijing duna haba kranch kinong tho khubor uem ba pej ya ka khandau uba titos tar wel khan ulai tho bakalan committee ka bala shongjing yalang menta ka sngi kalarai ban tho ban karpa de ka sarkar ban pan phai no shwai ka te ka bill khnang ban yo ban pan bhaya ka da ka ba su digi kendon ba khambiang uba titos ta ulai tho ba nadu ba pha ka council le ka ni ka bill kata house nam archar khatsau kamshim la yo jubab e hadu menta ulai thuru ba hadin bala long an ka ni ka bill kan yarap ha ka council kan khamdon bor ban pandre kame ka bor ha ka bai de ka jingbu dulere ki jaka de ki breu ka council ka jinglong trai ka jing IT ne pan kriya ya ka kerteng halor ka jinglong trai halor ka khandau ka siap bat ki wei katkum ka jing ong uem la ong ba tang shiyo na ka sarkar on sa syong perkhat biang ban panjana ishwa ban ra pat sha ka dorbar ban manjur hadin bangila study bahai ka ni ka bel ngilap ba ka ni ka bel kampat biang te na kata daw dang don kam ban pan bahas syu ka tingila rai ban tho da ka isi syaga state government bahkan pan bahas wai ni ka bel dala pan phai ka ni ka bel ka nakaliang ka komiti kan sa syong mat study te ya mentarung ila rai bang ila IT ki arngut ki khot ka ni ka komiti bahkan nang pan khre ban pan bahai ka bat hadin ba ka government ka pan phai ka bel ngin sa place piang ka po ka iyong dorbar kapanman. Nah, baya mentang nama kadi kasin kapanikong bang ya kendu, tingila ong bangin saya kendu biang bangila IT hai ba RS manyang bat iba isyang peliang, bakin walk out ki bangi day ban insert syu akan ni kabil, nama bukan long kabil ke bapaka. To make provision for the allotment, kadang kejing aing jingmut na komiti ga ba ngide ban ong no codify, ipen bangi codify ya kan ni, mende ba kalau ada provision ada codification kita kita ki we kita kalau nak mat swa kalau dia mat ke konsan tinggi dan segi we ki mat ki ba keempat rumah ni tinggi kuat ban pendrung totally kan dei ka bor jo ke district council ha ba dei ba ka jaka puta la ndu ke registration nadu ka transfer ka lan nadong sadong ka ba dei ba ka jaka kan ha hi apa ka jempai jong ka district council hoi mentangi don ka bor ban bu iklan records nang baga district council ba komjuru bat ki hima tenrel dadang ila pas ni ka bil kamut ka bor ka district council ka bor ki hima ngin khamdon bor syu aku ya dei bat ka jaka ka puta ni ko kalau menta kum ka transfer online ngim don bor kum ka mo ka jingya di thet jaka ngim don bor ban register ka jaka ngim don bor ndai ngim bor tang ban bu land records Dari hadir lapas ni kabil ka bungut ika subjek ka bede bakalan ka di banuan baik pakah pok ka jingpet jong ka.